kajing bampat tha ko sarkar jala yala ka jong ka motor vehicles rule MVR kalawan ra shibon kijing e na kabenta ginong yat kali kamai namar kajing ram ka bai siu khajna kumta na kalyang ka neutrap integrated territorial organization hito sengkmi ha kajing lam uba donbok dakhar kalalet banyak kandu yu sembut menteri rangba ka jala uba snyau bahalang dhar ubadai ru menteri ka transport ban dawa baka sarkar kadai banthau no yak Meghalaya motor vehicles rule ha ka jing kren bat kilat pathai khubor menta ka sing ka apply tarik nailur arja arpsa uba don bak ulong baka jing bam dan ya kani kaan kalakta shibon ya kinong yat kali kamai namar palada kislaman siwi kinu jing siu ka bai khajna kum ka permanent insurance na lor kiwe kalong ka bahe kaseng kasngokya ha kabe dei bat ka jingsio hadu shpo hajar jong ki try kali haba ki kot kisla jong ki lahab ban pentamai biang bat ka shem jing e kamtam ya ki ba shu em jakpo tangda ka bakamai kali menta ka si ni na kambiang jong senge chai ti o seng kme ila ban man ni kentu sembut menteri ibadai menteri jong transport menta ka si ka jingi kentu jongi kelang ka seso bat ka bostonat ba nakaliang jumi minister ila ai commitment ban implement no yakani ka Meghalaya motor vehicle rule kablong ba start shu adu kata nakaliang ka government plan kala ya anda proses yakani ka kam tinya ba na jingero namar buong ba barok khoi kini ki ba ngi tho ane ba ngi dawa kat kumban bot kat kun ka inyo no ikata ka Meghalaya motor vehicle rule barok tharai bon ki bi yo se ki mi sto kani ka Meghalaya motor vehicle rule kan ya dai ku to jong ka asam hadu menta na do ba ni yo ke jela la jong ngim patron ya ka rules la jong ke menta hakni kerman skam hakni sarkar ka menteri kam ya kani ka rule menta ki under process bar ki air commitment ba kin dai na ba ni le no bud ndem hakapor ka ba nangko te khanang ban ya sha ju shu shipat ba kani ka Meghalaya motor vehicle rule kalong ni kai ka jinglawan ka seng ka ba khamtami tu I penalty fine lada ka laps ko permit la hapsi kumba kala expire no kadala expire ka kot no ta ndala renew tandala fail ka tu ka penalty ka ngach ko za tana kalian ko jungi ngis mo kya ba man siu po wazar kalong ka ba yo try kali ba namar khamtam ni tu im jak po na ka lat kamai tana kalian jungi ni suggestion ni government but they ban reduce na ikato kabombo to laga haga jingi ai ba jing start jo government ta ka ba kila ban sendor na ka lai ada ke ba khamsan review kan shpo long hangi haban ai lat na mar teng man ai jam ku da pi ai ta lai hazar dan ber don tre ban lisio tengi haban pe hagi haka advantage disadvantage haka pe dai kan ni kam karena kalian ko jong ki la ong ba hawat kani ka dikamat ka ba kila yale ba man snai kani ka rule bud khanang ban reduce ya kani ka fine hako be dai ba fail ra kano na do ki insurance hadu kano penalty ka kani ka traffic te na kalian ko jungi habi dai bat kani ngin ai jingmur kat kum kani ka dorkas ka ba ngi specific ni la mention ya ka chapter 4 5 8 7 8 but 9 jong ka asam motor vehicle sur arajar lain hang ni ha berdai ban guide la ni ban regulate bahaya ta ka fine and taxes te nang taru ni la su kai ban pendon kam da ka I salan system ban siu ya kata ka fine la adian ban sang impose penalty balai bang I ko menteri kam I salan teng subu nga sa fine nga sa fine ngam don pisa te ki reduce no bat ki ai no ka wai tan rei ban dala don bang I salan subu la ngam don pisa haplaru sim la ode ya to ka salan ni la ban ni siu ada no ko wai ka por par no officer no la ka ban ayo par kani ko officer kan direct saka beli benda saka government andre ya ko bamenta kan no ka likit ngam ngila chu klai kai ka bajia wadi officer tharai dan dala sa fine ni kom tai teng ko poi ke jinga mai ke jinga jene leng pajba bat ki enforcement pet kai to bajia halin khara namar ba nim sim pemberi kam de islan rei parangin dala pemberi kam kanuksa da pipet kuma kasam menta pin speed ya kata speed limit da pitam taklawan bi kam message baka kali jumpi speed siam kan kabumur kan pensuk yu pada kan pensuk ka jingya dai hapdeng
ka sarkar pada ka sarkar ka borjong ka an de halor kata ba nila sungdai ban snano laga jong kanika Meghalaya motor vehicles rule ka pemerintah sisin hibla dan polisi kino ki barangi nang kwa su ban kentup yin sayo ya ka jingdawa pat hang ni ka bakhadu nila om